Pidon jikuslai basulan kakli ne omi sniu hakli mi niuli thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persang no da kitawai kong reality sim ipasong basa hamar banyang sengyong shlong kipor banai dawai ke dekatwe hadu san baje janmet na sing sai jan na kibenta ki jingtep ki bakam banya ya keren badi kong reality sim hau number pra arsan pranot arnyo sau Iroi try sesit pat ngai kuble pi baro ha kerteng ke badan portam ko jong jisu de pilai request nga tangba ha kata ka jing bon kam bon ki request nga yo ban pendep shwa satu yo ban pendep shwa satu nga klem yo ken pangan yetho ep chapang ka uric acid de ka uric acid pide ban snutho ki jing so ba ro kamut ba pidonia ka uric acid te henre ba pen snutho ba pidonia ka uric acid lada pipang ki benta jong ki mat lane kum ka kejat kemi wat ka kejat khon ne kum ta ter kini ki badan mat te ngam ong tang napo kejat kemi pin ong ba ka de ka uric acid te henre ki badan kini ki benta jong kini ki mat ne em ka de ka uric acid te henre ba pin tip e ka jisya ka bahai pi ba pin let test shua kadang ba pin nang ken ban sumar yela de namada pilatip e ka jingpang la suk em ban sumar te pin let test wa knang ba pin dop sngo tho kumno ba pin kiare ka bam bat ki ki jing bam ki ba pin yo kloi ka jing ko jing khia na ka uric acid kam de ka kam ka ba pin yo ka jing khia ha re ka don kam ya pi tang ba pin sumar ken te ka uric acid la da pin la ban pen khia no kloi ka klai ka gout te ka uric acid la da phim la ban petkhia ka pen long ban lang umau ha po kidney te phi ha ban sumar ken wat nom pen bun kam yala de hadu ba phim don por shu ban sumar yala de namar teng teng ki priu ki la shu ya trei hadu pa la pang ru te han rei trei tang kat ba phin biang ken wat nom trei palat trei tang kat ban biang ba phin yo ika kwet ka khia ba pin suk da pm slam rengkat ka koi ka khia ka biang hanre on mentoi ayu kan yo ubreu la da un in slam hanre klem don pat e ka jing koi e ka jing khia te la da pidi kiat pi haban kiarno e ka kiat na marba ka kiat ru ka ka wei ka ba penwan ra ya ka uric acid te don kini ki ba yo e ka uric acid ki jor sa ka shini jor sa ka bipi kamut kala nang kam sniu shushu te henry wat nom do jingermen na lor ba pin ngap iki ki bangan batai pi ka ka ba pi de ban bam ka ba pi de ban kiar te ka ba kam kong san pi de ban pendem yala de ha khmat jong ublei da ka ba pin duai chua ba pin di ya kini ki jing di baro khwat kini an batai pi om de ki dawai henry ki chhor ki chhap hi ki barman ra ki jing kot ya ka jing khia ya pi te henry pai khmat chua sha ublei pan map ki lat ki let ki ba phi pen sngau si ya ublei ba kumbang ong ni phi la da phi pun kam sakat no ya ka lailan nong phi le ben pen dep bet de la da phi ko ngo ka jing khia lai kalawan lupa namar habala khia ka men siem ka met kala khia la ka khia hi namar kata phi hab ban le kumno phi hab at sumar bat met bat men siem ken te puli bible om dunai ka lailan nong ruai om dunai ka shiteng kenta duai om dunai ka shikenta te duai bet la da phikwa ba phinlong ki ba kwat phikwa ban long ki ba khia shakri bhayo trai don bon ki bala kli nga kong ngapang kom ta penlong jing duai nak renta ka jong nga ru ngala duai on da ki la khia mentai ke lai kersum kti biang bat ke perthai las dang biang ban ye let pet kai ki tu ki facebook ban ye pet ki jing roi perthai bat kum ta ter bat on da lapang biang sawat ble biang te balei phi kwa ba ka jing em ka jong phi kan chuk lan jelebi shi phang phi suk shi phang phi jinja balei ha ba phi la yo mat e ka jing suk balei phi dang ye kwa ta e ka ding bakan ing ye phi bakan penjinja re phi shakri bet yu blei nang baka jing suk kan wan ha ka jing em ka jong phi ki jing tunjuk kin wan han re kin la ban kta ti ka jing em ka jong phi te ka jing duai ru ngan duai ke na ka banta jong phi te han re ngan batai shwa ye phi ko mangala ong ka kiat u kwai phi ha ban kiar
Kadok te barok ki jat dok ki don ki doktor ki bang lelai kini bedang duna ka uric acid ju lelai la pi bam dok han rei kiar shuwa on da pi la khoj ha sabam on da pi bam ru wat ju bam lalot bam tang shit khot ard khot te ki dok ne ki dok kha ne ki panir ne ki to barok pi hap an kiar ha jaka jong kadok pi la ban bam da utu neutrala ken tamba de ban ai pniang shibun ai pniang tang kendiat te ko pniang refine ru kam long ken pi hap an chet da ke engine ko pniang bam ka bakar tek engine ai tang kendiat tang ban I upiat urun sun te kamut pi hap an kiari gitu utu palong baong turu long re upul gubi lane ukubi kituru kim long re ba phen bam te kini ki bachet da moida par khoi pi hap an kiar kini ki bangan batai pi menta pi shu tho yo ba pi klet no ki tet ru long re ki tet ubet ru long re ki shana ki dai ru kitu ki dai ki be kim long pi lawan bam kitu ki dai ki bejem ki don kitu ki dai ki ba ong mung dal pi ong udai ayu kitu ki jem met te kemut lai re te han re ki dai pi haban pi ba ba pi kiar hi la da pi la kom u president ru pi haban kiar gitu ki presben pi haban kiar gitu ki ai gitu ki jhur ki ba kum to pi nai bam ra kum ubhindi ru phim long ra ba phin bam te uso sao pat kamut tang us ing kan phim long ra ban bam han re utu do barok khoj utu te ubhala pi le juice utu le kan ya rap ya ka uric acid te pi haban penyaklat no tang ya utu us ing kan te pilaban kiar ha gitu ki judging bam kini ki so nem gitu ki balak le lupa na yo gitu long raban di pihaban bam be de ki so wat nom bam gitu ki jing bam plastik ki shaw ki momo ki ruti ki gitu ki jing bam par khoi ki baset de ki moida gitu par khoi pihaban kiar lot hi sindan la da pi kwa ban imslam pi kwa ban ko ban kia pihaban kiar lot gitu barok khoi gitu ki jing bam plastik barok khoi kam lu ru barabor wat jubam kam lu ka ba im sdi terkong shwa kum to la da pi kwa ban ta mulu im kum to te han re ka bha be ka to ka pi shu shet be ha po ka jing ta te kum bang la batai ha ba pi bam kam lu ka tu ka shini bam ka tu khnang ba kan nom ta ya ka koj bat ya ka khiah te ki ai ki jing bam ki ba phin bam ki ban penduna ka ba best tam em la da phila ban le man la ka sin em tang ka nu phila yo e ka jing koj ka jing khiah han re phila ban jit i ni ki ja jing bam ki ba phi sok kan ba phin yo la da phi yo uklong te wa nam thit uklong ba he palat thit utu uba kat ban biang hi te samat chua kan da yo tu klong ubalong pelun te de tu balong jrong dan em tu ki klong balong kum to te da phi yo da utu em kamut kan kham biang ba te samat chua uthiang ne ukthang la da uthiang te kamut ulong kan te phi sa teli da la sa teli sa kur shut sa ot u so jo sa kur shut u so jo tu ki snap bar khot dala dep nai kho snap yo tu klong sa grind bai kum tu oret ot betalan snap kan te ya ka tu ko sa di man la ka sngin em tu ka uric acid nem ka badan kan sarung shikin dok kan shot bar khot bat kan seja la ka ja te kumbang oi phi ka biskot ka de ka bay rap ha te ka biskot ru phila kan man grind kum ta hi te ba phindi de ka biskot ru te kamot kan hi rap ha ya phi ba phin lat na kanika uric acid te utu so cherry phila ban ba mi to pratli ha ka shis ngi ngam ong ba phin bam ha ko ju ko por kini ki jai so ba ro phila ban jit nang ni ba phin bam kat kum ka jing don kam jong ka met wat ju pam lalot iki barok khot usok mungkin lay tu umlong cu hiban bam ki ashar ki phi habat kiar bai chisen don wat phi ki bakoi ki bakhia ru ha ba bam so mungkin bam atat khnang ba phin yo bam baro shi jing im te usok apple la da phi bam tang uwei usok apple man la kesni phila ban jit ken uwei ne kita la ne uni usok ayu usok nyamtra la ne umalda la ne usok valencia kito ki rap ha la ne u akrut phitep u walnut te pedem yo tu damit sabam yo to artali man la kesni uturu u yarap lane pilaban shet da udalia lane oats uturu u yarap yaka uric acid te usok tron ru u yarap la da phibam tang si kumta kai ban nambam pala re ar slice e kamot pilaban ban bam te kamot
pila ban le kumta te ka ru kita ko plastik wat judi ya ko plastik ko bilor plastik te ko kambahare ko pide ban shet bet ko na yeng the ha flas sadi jadi rum de bat be krop hi sindi han ready sip kum to bakan rung siki benta kendong barok khoi te haba pidi ru wat judi da yeng han ready da ka basyong di sip ka kumno shi phoklat phi habandi te phoklat phi habandi di ko ka ba khlut kat ban la sha dei re ban di yo player ban yo jing pangkat sa ta khlut ru long dai phi de ban nang phi de ban start ka kum di ru di hapor batlik po dei re hapor bad bam ja menta la ne hapor badang bam jaru ka kala uric acid telekno di be hapor ba dala de bam ja kamut sao po la ne shikenta sao po minute la ne shikenta la ne shwa ban bam ja shikenta tegemut man ba phidi di arklat hisindi tegemut tang san sindi haka hisngi philala ban pendap tang bawat judi ken ha por badap kpo te lada phile haka takarukom tegemut ba kan saja hi lakaja kanika jingpang uric acid ka badan hapi kanom shong do hire bat kanom hiar hiru karaibi tegini let ban ya duwai lang nda kamen sim baro bada kadon baro na pople unyo ban kurku ye philang baro te haji sha ubit ude babas bahana ka benta ka sni do banin bha brio han reki badon uric acid kim long ban bambet te wat nom bam reken ya ubit te kamot kan long ka jing kurku bat ka jing man to yang ilang baro te to ni let lang sha ka jing duwai au ble be age nga wan man ai ngu me ble ba su ba happening na me long ble nong pen khia ken ko ba be age nga dan chu ku me long mar wei padan ko hong ban yo ka jing ro kini ki kon ki ti ki chome ki dan happening ka jing pang ba ka jing hitam ken ko ba be age nga ha re me wan chu ken ka perthai ban pen khia ye ki ja jing pang ba ro atrai pra na mar ka ta la kini ki kon ki ti ki dan ka jing nget ban nget scam ha me atrai ka me dan ka por ban pen khia no ki da ka jing pen khia ble ka chome ken ko ba be age nga me long chu men nen ta shi ki pam chu kut atrai ka ti ble ka chome la biang man pen khia ai kini ki kon ki chome atrai ka tang ba kin nang ban e me ban le ka man ka khoi ka chome ban kraw ka man ka chome ken ko pa be e chunga au ble be e chunga shimti pa kini ki kon wat e no ya ki na mar ki don kam ya me ken ko pa be e chunga kur khui ki ken ko pa be e chunga pen khia ki atrai ka kani ka jingpang kanam la an ka ti ya ki da le ru em ken ko pa be e chunga to man shimti kini ki kon atrai ka ta ikir ka snam ko do ka chome to ma ki pokren kan ki chong ki baro hi kai ki bakin ya ha kalanti ka bakhoi ka barin bor ka chome ki ko pa be e chunga pensle ki ka jing pensle ble ka chome ki ko pa be e chunga ki jing bam paro ha bakin bam atra ka kan long ka dawai ba bad ha kim la atra ka ban kiar ma mem la bakin kiar ka bakin padyo ka jing khia kan ko pa be e chunga ban men pen islam ye ki rengkat ka met ka bakai ka khia kan ko pa be e chunga nga shu ai ting shu boti ha ki ti ki bakhoi ki chome ji su banana sra la ka long ka bor ka balan ko e ngawan mat chome han re mem pa ki jing atlet me pa ka to ka jongi namar ka tang shubuti no hakik sang ti ba khoi ki jong me yo le me ka puram par khoi na pan kerteng ka puram bol tang ko jome ji subhanana surat haleluya aman aman te phi sale be kamta kan phi sale be kamta te ki so ki cool drinks ki to long ra ki jing bam dukan phi ba ba kiar phi ba bam bet da ka jing bam ka bana yin kan nama ki jing bam dukan phim yo i ki shat ha ka no kur kom ki le ha ka no kur kom phin nam yo i te kiar ki jing bam ki bana shayo shahat te hen rai bam ki jing bam ki bana na yin te ki to ki bangala ong ye phi ki cold drinks ki ai bar ki to ki bam be de ki so wanam bam ki wanam di de ki so da ki ai bar khoi ko ru da ko ka ba shu shat be kum to te kamot tang no phila yo hi ka jing koi ka jing khia ka kai ru ka ya ram man pen khia e ka uric acid te ngala ong thrai phi u so apple u so kiwi te ki to ru ki ya rap te phila ban jet ken wei na pen ki to la ne phila ban bam ken man ta ka sing phila bam du ta te kamot la shai phila bam du ta te kamot phim dan kam da ba phim di da wai te la da phim swar bha kala ban ken ka jing pang gau lang ba kan ka jing pang jong kanika uric acid te ngai phi o jing kur khu lang ba ni gi jing patai tu ble yo ban kur khu phi ro itrai